Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kajaka jungokai banengkong hakahima nongspung ya kabalatip kerdeng kum kamau tenrong jakot kabadon hakasinong landed cloud laisdat right muluk lengkoi nongspung imship ya kani kajaka jungokai pertai kabanengkong lapli pajba dauba tita starwell kain CM kaki HDC ya kani kajaka jungokai lasdang ban pentrai haka sauterik unopra Daka Hills Farmer Union Lengkoi Circle harangkat ke jingas ngutui jumur lang bat katrai jaka kakong shrok di marbanyang abang ipai lor kani ka khana lengkot jong ri umau galong baki don ki jakot ki bakwa ban yo i ya ka perthai bat kumta kalakiu halor jong utei umau rai kim sem la yo i satia ya ka babon kumta kelakot da ka dorbar banya perkhat ha ka bayadei bat katei ke jingtu ke jongki Dai hakum kata kapor wei ujakot ubarit ula terwa balada kinget ye u kinsa yo i ka perthai bat ula ai ke jingmut ban tenrong no ha wei pat umau knang ba kin yo i ka perthai bat kumta ka dorbar kala pediang bat ke lejwat jermi ban tan ya utei umau hadu banapoi sejrong hadin kata kila yakiu sejrong utei umau bat kila yo i ka perthai bat dai hangta bat kila yo ya ka kerteng jong utei umau tenrong jakoy habaya kren bat kinong elam jong ka HFU bat kumjuru bat ki bahaying hasam jong ikong shrok di marbanyang kilapan pawi ke jing snokmen ba kilala ban pun urlong ya kane ke jing temu jongki kila kenturu ikinong song snong menetrai rangkat ban kentiu ya ka kam jungo kai apo katang kila khot la weru ya baro bakin pen benapaj ba kumju banwan sakhi dalade ya kajing internet jong utei umau tenrong jakot uba changai kumba 20 kilometer na Shillong tenunga dei ba maksal nuksi te ngidon hakni ka konhun hakni ka Farmers Union te ngilasdang gini ka kam haka sauterik dong Desember te lasu ya persang hi bor berdungi redang i jing mudur iba lengkot penglala pan pelong pat kumni kumbagalong mentah kadaduk ni ka singi bangilayo ban please dan nak jing wan pli dong CM kajenge kadungi kalong ba ngi stang nak bor jongi impat don kinu kilat tiram te kadai katai kajenge dan dai kum kadak ngi ha ban yakun hi man pen urlong ya kane
ทางบางเงินย่อบันเท้าลัดบันวัดอีกลัดกิเลนตีปันแล้วก็บันนังสาดินน้ำมันคุมบาลงตางินักชนะตั้งini ki jengking set mo ki bambu bridge te kasam juga kan yang hadin katuk ni senam tang si senam ap senam ini ki sing haban repair te kata kada ki jeng te ngi wat pada ki bor ka sorkar lani ki jongga tourism department bakin pai khmat lem ya kene ka benta ka jongi kenang bangnyo no ki jengking ki ba long permanent ki ba scam ki ba long sngain ru kuma kalong mentai kita jika ni kita tang armut market lalong lai berka riraj manado na thina po ngian ne kiriraj te person is drong cloud ila kandu ya kawe pat ka trai jaka da kawe te bat kan ni ka trai jong ni mau ni ke kena kalian jong pi pidon em kejeng ete apring jong pi bat jong ka oh ngila don kejeng ya te bat ki ladon kejeng ya kot ke bala bun snam perlu ngi kalong bakum balong ngi ini mau lapor kita ngim julaj ban kius salwar teng ngi kerman ngi pai khmat padong lada jen ada ngi kiu ni hajrong kendon kejeng itnat badi ya saudong jong kene ka area sane sadu ki bentan ka mairang sadu kilum motorsan kilum kelang ru nang ni la ban yoi teketai kata ka jungi berkawai ru kabangi pai khmat banon banle da kene ka kam jungok kai kong ban kentiu ya kanam ka buram juga senang bar hababun kiliang hi kane ka jaka ka pa kane ka senang lender cloud light start mengi jupat apa ka right lengkoi ya kane ka cloud pelun hang ni hi khot ka mau menar ka jing kentu kolong bai ki tu ki pat bai ki bayo i kane ni kwa bakin dawan ban jungot lagi dong ki khmat ka bar long ban menum le kini ki kam ki ba pensnyudo ki imang salang lani ki ban berat ki jaklia haba kiwan hani kiwan da kaburom ki lei da kaburom khnang ba kan nora ka khuj ka suba ka su kosan hapo ka long snong long thau jungi ba di ki pe ba nong snong jungi ru ki kentu ba kim dei ban keren tomet ba habawan ki bri ki ban nabar ka snong lani ki la ban dei ki ban nabar ka jalan ki bari ki dei ban burom ya ki kum kita ki bri ki bawan ban kentiu lam yangi na kaliang jangi kum kitrai jakang ne jing kwa jangi kalong ba hang ne po than po chno jangi hakane ka area lang khoi jangi samanong no ba kampat jodon kum kane mo i la jangi khmat ba kadon pakidon kini ki jaka pai kai ne chno jangi te na kaliang jangi kum kitrai jakang ngi kwa ba ban pen pau sakawe pa sakiwe pat ki breu mo saka hapo jangana ki badan hapo jangi chno ki badan pramarjan prampa hapo jing urikasi tengi kitrai jakang ngi kumbangi la sedang kumbai kanika group kakwa ya yang kita jaka bangin ba kan simti ban pelong ya kane kum ka viewpoint tengi ro kita jaka ngi ai kaluj min sem ba kanam ba ka snong ka thau jingi kan pau ka area jingi bro ko hi kan pau kidan ki jingi te jingi habreng jingi kita jaka bat kanika kanhun ka jingi te kalong live sun snam tra jaka ngi da karpat ya baro ki breu ki badai hapo jangka ri ko jengi sama hapo jangka kasi jengi ki badai sabaro ba ket sung bha ban jengok la ka jong hikmat ka bakadon hang ne hapo jong kane ka snong lendet cloud lights dat ka bala ai kerteng da ya kane ka jaka ka viewpoint da mountain rong jakoj te ni da kwa baro ki prasamla ki bamlong ki temen ki prasamla ki kena ki happy beret makin wan ban pej la ka jong hikmat hang ne bat penyu i ya ka ba hang ne ka don kum ka viewpoint te hang ne la ban yu i ya ka area lang khoi hi bro koi bat ya ka mairang ka mau kneng bat kum jurut na hang te hapo pungkung la ban yu i nang ne te tang kata na ka yang jangi ngai kerpat ba pinwan nang ne pinwan da ka borom ka akor bat menit phai ro nang ne da ka borom ka akor om man pin ban wan ra hang ne ya ka jing snew ne ka jing jaklia man pen jaklia ha ki olong kum ki plastik ki baro te ni kerpat ba sungguh ban pinwan hang ne wan da ka borom akor ban le khui tu ban kerpat ro yang ni nong song ke bade po jong kan ka area net cloud jangi ba ngenya borom ya kinong we nong ar ha bakiwan ha po jong ni ka sinong jangi ban wan pej la ka jangi khmat ya kan ka viewpoint kuran hane khnang ba ka borom jangi kan spriang ha po jong ka ri hi brokoi kadon kador ya ka ba kum ka bairung mo na kum ka bairung hane ha po jong kan ka viewpoint na ka benta jongi kinong sinong jangi ha po jong ki area
ni shpa ban Indonesian ban shpa Arab kat ke baki ki sngo ban la tentang kata bat na ki ya ki wipat de ki badai sabar jong di area nyibu la ka bairung kata kalong arpo tangka Kanu ka jengai na ka sunong kani ka caka. yang iki try ki bale malen hang ni te kuma khat san arpum de ye tang ma ya ki we pade ma sibu nai pum de ye kita kata ni pade long ki bale im hne ki bale yaj man ka sngi te tang kasam ni la la poi